sedang ia ke Jingiaseng online jong European Union. Ibu ia Uni Sentiu hari Nepal. Kum kendak ke kynmaw kynmaw burom. Ya ke jingkhlad. Jong Nongseng rang bak jong keniam nutrien hari long oksigen tia bat kalbi anglong. Babu Hajom Kissor Singh. Ha ke jingkhlad ke ba kendai bu snem Jingdap nanti ke jong ka. Ni ai ngo yo play hari ni ke port. Wat pedang bon ke jing ke bi kenduk ha im lang sa lang bat ke pertai barok ke wei. Ni la ban pendon burom ya kendi ke sini. Ni kermen skem ngi skem ba oblay dalam kat bat ngi. Bat kumjuk ro bat pra bangai barok. Hari lom kesijan dia bat kalbi anglong. Mangila ban pendon burom ya kendi ke si ke bekrau. Oblay kurku. Dalam kat bat ngi. Nado pas nang ni ke jing dia pendon burom jang ngi. Aduh hukum ka. Oblay kurku ini. Ke program na kebentar ke online service hak Jingdap kendai penyus snem ke jingkhlad jong Babu HK Singh ke ba le pelong ha ke belang juai ke long kum ni harum nan kong ni yo ke jingruai ke menteri pemriu hadi nang ta ni yo ke jingkren mai phang ba thang charak do model tol duai haladi marwai hadi nang ta ni yo ya ke special number na ke seng samla University Church Juai. Hadi nang ta nginyo ya Nongbri da I misaka ira sulai. Hadi ke jing sedang ke jing seng nginyo ya Nongkren da I Mr. Maxwell M. Ngam. Hadi ngata nginyo ya kejing lum ya kejing kencau kejing ruai ke basis panyo nang tangin yo ya inong duai Miss Wal di Bonlang Pakma nang tangin yo ya kejing ruai ke balai span ripau hadi ngata ngin pelip ya keserak pat kejing keku penwai da moderator. Ya ublay try keep name but can do ya jing start the crowd jong who on la ban tell ki jing ta woro apertay ni hab ne ki ben pao ya ka burom
in yaki lok man lepa let it see why ya ublay try ki try sim kis in try ga jing im jing yak try jong ki men sin try jong ki burom long try ro ki ayom so ya ni long ban ai ngo ya u jiu no so ya ni long ban ai ngo ya u jiu no Kumba ngidadep bu ya usentiu ban kynmaw kynmaw burom ya Nongbri lang ba kaniam unitarian rilum kasi jentia bat kalbi anglong hagani kapor tu ngin aingo lang ya ublay nagat benta kani kapor kapakodor kapor kung kaba kung kibangai gipelong ya gani kiji kynmaw burom ya Babu Hajom Kissor Singh naga benta kabalang naga benta kipara bangai hapo jong Unitarian Union ngasim ya gani kalat man pediang burom ya pi kipara bangai bi daga mensim ka kumen bat ka besirhem kampela pidon hapo kani ka ying mani lani la pidon ha ka ying kisem ka jong pi lani ha kino ki jaka syo kum kinongai ngidon ka daw ba daw san ban kynmaw burom ya khalai tarik November jong snem ka kandai spa atolai ka jingkhlad no jong Babu HK Singh ka balada menta kandai punyo snem ka jingkhlad no jong Nongbri lang ba jongi wat ada ulayam no ba je ka met jong la pengkhoj hagasnong puriang hanrai ka mensim jong ka yaim ha ka mensim jongi ki longdin kumjoro ki den kti ki den kjat bat ki dakishin ki kam bat ki mati jong kisa hado menne menta kuburom kalet ru sabaro ki long chwa man chwa jongi ki nong bot ki nong karsan jong ki belala ban penne ban pensa ban penroy ban penya ya gani ki jingai wan la kum ubriu simet haga jing im jong ulamat bon ki jing jing tanju haga jing im ga jong kam tam haga por ba dang ban seng ya ga nem jongi hangni hajwai handai ga men sim bat ga mon ba jwa jong om don mono bala ban khang yu hado ba ulala ban pen olong ya ga jing thmu ba kong san jong ban seng ya ga nem Unitarian hagini kirilom itana jongi kilangkha kirisai kibauli ino sadin kilong kibabon naga banta jongi kilong din mangidei ban le ai naga banta la kejong kejingai
ong tu nang roi kini kedai kemutu naga benta jongi kilong kemi kilong kepa kisamla kejingmut jong kini keketin tu nang roi kelong ba ukwa yangi ban penpho ban penping yala kejingai bat binginang roi porum pere hakiliang baro kini kejingkan mau kejingkan mau burom kan long ko ba dan lada ngi kum kinong yo pateng ya kini kejingai ngim le ai wat keli ayu ba kaniam jongi kan le naga benta jongi handai ngidai ban keli ayu ngin le naga benta kini kejingai jongi wan sekani kejing le kemen ya kejing im kabadam tasibon ki ki badai ban pertu iro kejing im kebalong kenong muna om kebusuda wan sekani kejing kan mau kejing sengamu ya keba kani kejing im kelai kiberit ni kibekraun kiberit ni kibepau wan sa kani kejing kan mau burom ya gitu kibagani kejing im kedon sibun ban ai kibagani kejing im kelong kum keserak kebasai wan sa kani kejing ilum lang baro kepo jong kejing le kemen kejing kan mau jing kan mau burom ban yo jingmut bat ban yo bor manang peteng yala kejing ya nanti jong kejing im hangani kepon kerpat ya kipara bangai berok banjing bangin thang ya kene keserak kum kejing kan mau burom ya Babu Hajom Kissor Singh bat kenong bo jong thang ya kani keserak jong kejing lai loi kanisan jong kaniam mintrian jongi ha gamen sim kejingai kejinggermen bat kejing kat ba ngidang le kumne ngipen phalang ye kejingmut sipor ha gani kejaka jong kejing itenan bajam hin ya kejing mut jong kini kilai tali ki benta kejing im jongi ban kan mau ya gitu ki bom don hang ni ba kata ka man sim sit ham jong gitu ki bengi thep man sim kanom pet nangi handai kan yai sa ha ki dono jongi jiunom la jiunom bat menta iwan sakani ke jeli kejingin kenduk lang jong kejing khoj bat kejing kot wan bat pinsio mat ya kejing sup bat kejing kemen mentangin ong ya kejing duai berjajar apa di mensim kejong ni amen mentah ngin poi sekawai ber benta
bagin yo yaga special number na kaseng thamla Unitarian Church chuai but hadin lang ta kan khot ya inong sedang yaga Jingiaseng but kibenta kibabot ter kat kung program kepada dep penbenah Kapon kaya ni kynmaw tembang yau riu pelan ubala treshi tom hala marwe ban siêu thu bat ban shem pa ya ublay ulong shem pangkari jongi katho katarula senyang hangi tu Hajom Kissor Singh Nongbri ni kynmaw tempang yapi Papila hangi ngin yai một bang bên roi bên san yaki ulang ukraw berka nak len kiwen punya kajing ngai la ha Uat batreshi tom si basenya ban lap shem ya kanya bashisha kado ula shem kanya bade ula senya kanya mari wei blay Hajom Kissor Singh Nongbri ni kynmaw tempang yapi kinjan papila hangi ngin yai bot bat pen roi pen san yaki Chai kanya mali wei hani la prodaka jing ai tori kendong ya jing ngai balayo nang pen he pen san ai om but I spawn Jingeng pangilayo pateng tunang yai pen roi pen ya syakalen ku Hajom Kissor Singh Nongbri ni kynmaw tempang yapi Papila hangi ngin yai bot ban pen roi pen san yaki tinjan papila hangi ngin yai bot ban pen roi pen san yaki
Syuk ya kene kejing menilang kejongi da kebangin pet ya kejing puli ke besipau kesla ke belai spasan ponio kejing puli ke besipau ni wani lang hang ni menta ban yero bat ban ai burom ya ublei ban mane ban duwai bat ban ai ngo yu ubelong unong tau bat uten rai jongi ba jong ki e baro ubom jukut ubayai ne ubajanai ha ki e baro uba etam, uba bahatam, uba statam, uba dap hapo bat habar jongi, hakeleng bat ha ki baro. Ngin pai pat menta sya kejing ruai ke besis pa andru popra, kesla ke besis pa san pondrum, kejing ruai ke besis pa andru popra. Belai pa hangi ru jingmun. Belai pa hangi ru jing mut om ban yada jing thok berim handrai ban jing badai hajing perkat kiktien batkam belai ai hangi kloi kat bala bangin ti bat ngeu tho baro hado ba an badai kinsa bakin long yingi kisembo kumta ngini yenglang ban yirwai baro kirkhot ka jing roi basis pa andru popra belai pa hangi jing mut om ban yada jing tho bare and ray ban jing badai ha jing perka kikten bat ka play ai hangi kloi kat bala bangin te bat sel to baro hado ba an badai kinsa bakin long ya ngiki sembo blay pa hangi riu skem kamon ya shabashur or bashisha yo ishak dar jing mut baku ya mon jong pi bante banle play pa hangi riu ai jing shai ban it shisha isi basne kumaki don kam da shisha ban ya lam jing imbanan ke ngini pai pat menta sya kejing pli ra response kelenong ke bekendai kesla ke besaus pa sau po wei saus pa sau po a kejing pli ra response ke bekendai kalitani jing aingu able uba ai ki baro ki babha ni aingu ipi na ke benta ke burom ki beneng na ke benta ke jing internet ke bat ke rengkeu na ke benta ke jing syai jong ke sngi ban na ke benta ke bor bepila ayangi ban yo iya ke jing trei bepila ki kti jong pi ha ki baro ngingu ipi na ke benta ki no hikai bastan bat ki lok basbun na ke benta ki jing shisha ki bali hikai yangi bat na ke benta ke babaha ba ki lele yangi na ke benta ki dur bat ki tusbir be itanan na ke benta ki kita babaha bat na ke benta ki jing tho bukut ba ai men sim yangi ngi ai go ya pi a try ngingu ipi able na ke benta ki nong ye tholepa bat ki nong ye la bashisha bat na ke benta ki riu khoi
Na kementa ujisu unang hikai rangba bat ki nongbot jong u. Na kementa baro ki beslur bat ki belek don burom hakiri bat ki jaj baro. Na kementa baro ki wat hok ya ke jing shisha. Na kementa baro ki be ya ke jing yo lait ke mensim. Na kementa baro ki lok jong ki bedung bat ki basyak shitom. Na kebenta ki nong ye ram bat ki nong ye lam yo pon ben riu sha ke jing pen im. Ngingo ye pi atrai namar ba pi lepelong yingi ki briu kumne kumbangi long bat na kebenta ke bor ba pi la ai yangi ban long bat ban le bha bat na kebenta ki jing itenat bat jing suk baro ha ke jing im jongi. Ngingo ye pi atrai na kebenta ki bahayeng hasem bat ki lok ki jor jongi baro. Na kebenta ki cho ki biadan lem bat ngi menta bat na kebenta ki choro ki belawan no shalayeng shapi bat na kebenta ke jinget jongi ha ke jing im ke bandang roy ha ke jing e bat jing bha ha ke berthai ban sawan. Ngingo ya pi try ka jing im ba jing shai mi ai ngo ya pi a try. Kerpat ya ke Jingiaseng ban ye yeng lang bengin ong ya ke jing duai lang bat ki respons bobot ya ka. Cô ba jing ba neng long ba kho ke teng jong pi wan ke ma jong pi long ka mon jong pi hang ne ni kun ba neng ai ni menta jing bam kala kasni to ma ke kang jong ni long ni kun ma na sni ni play jing short pop bat smar ke kasni na ba ka jong pi long ke ma ka bor bat ku rom ro menta bat chinom le chinom amen. Able to play ye ki kmat ki jongi. Banginyo i ganya makho jong pi kalong bakam koridor ban ki ge baro jong ni pertai. Able to play ye ki remyang shuntur jongi. Banginyo benon rom jong makho jong pi hang ne menta yeng chika bat ki por baro. Bukhoj long uble try ubdon bor ye baro ubla long menta bat ngi bor ban yai long kumjo lano ro klem kutshu. Ka burom ha ble jong tame bat ha pertai ki jing suk shik bro ki jing snau ha. To menta ngi pendem ha ke jing duai. Kok pa jing yu ba pening utan rai ba no mo nong pelong yingi ba ke hasla jong ne ka pertai. Ha ke ne ka por shi teng sngi ko pa. Ngiban ban ai ngo i phina ka benta ki ki jingar khu bat ki jing ai ble ki ba phi ai thesle ha ke jing im jong i ka ba man la ka sngi. Phiri phida phiker ngi ha kita ki sangti ki bran bor tam ki jong phi bat phila palet ingi na shibon ki jing ma jing masaw ki bingila banya kendo ha ka jing im jongi ha do ka ne ka khalemman bangila sai sien bane bersham lang ha ka bangin ye ro ban ai burom ya kata ka nam bat ka kerteng ba khli tam ka jong phi na ka banta ki ki jingar khu bat ki jing ai ble ki biai thesle ha ka jing im jongi ka man la ka sngi. Ai ko pa ba ki jing shisha ki bingile yo bat ki bangin sa yo na ka ne ka jing yamane lang ka jongi kin shong ne shong dam ha po ki donor bat ki man sem jongi bat kham tam ngin la ban pandan kami ki ha ka jing im jongi ka man la ka sngi. Kham tam ko pa hakum ka ne ka sngi ka bakar pang ha ka ba ngin kynmaw burom ya kata ka Jingdap lang kho snem ka jingkhlad jong u Babu Hajom Kissor Singh u belong uta u Nongseng rang ba jongi ai ba ki ki jing sneng jing kentu ki ba ul ai hani kum kita ki long din ngin la ban pandan kami ki bat kum joro ngin la ban ya sami ki ha ki we ro kum jo ai ro ko pa bingenang la
Bandra ya kata kalama ko gospel ke jingat jongi shalor bat kham shalor. Ai rokopa bingin nangla bani ej bani rap bani shan kiliang iwe ya iwe pan. Ma rokopa yishbon kitam kilet kiruna kibakum kibriu ngem la ban biang la ha kijing mut kiktin bat kum joro kikam. Kulku rokopa yang ikat bingidan seneha kene kapor bat kum joro ya kito kibamla banyadan ha kene kijingi menilang. Kulku ya upat kun benriu baro ubadangki bat kum joro ubalano arsun. Singau ko pai kini kecing duai dam rejangi nabai kini barang iboti ha kecing penyai basta jongpi ublai ubalong pa bat ke kemi be tam jangi naduk menta suduki bom cukun. Amen. Ngenya pai pat menta sya kecing ruai kebalai spa pra kasla kebaar spa pra po kecing ruai kebalai spa pra jar ha kemensim jar ha kemensim ngalarai kut banyeng wat la datang marway ngan bat nongrem badai ha jingkhlad jingduna bat pun kijing bakla jing it blai banala yang ap tinda ha padeng kidau basla lakad lengan khawa shashiliang jong kawa ya kalama nganra la jing nang kanton yang ngaki wan banthom maya blai bapalla penshinga nyanga kumtang ini yeng lang banirwai ke jingruai ke balai spa pra barok kirkon. Jar ha mensim ngalarai kut banyeng wat la datang marwengan bat nongrim badai ha jingkhlad jingduna bat pun kijing bakla jing it play banala yang ngap tinda hab deng kideu basla la kalingan kawa shashi yang jong kawa ya kalamangan ra la jing enang kenton yang akiwan bantong maya blai bapala penshnganyana haka jing impertain jingkhlad kenre nadeng namon kiwan lenti tuban pakam laga tangan persyang syakatong banang jan bor blai kakduk kasyang yang ayalah. Hak ni kelung ko ngiyap ka bakandai bu penyau jong nong seng rang ba ngakwa ban samlem bat pi ki parolok baro ki bayakmi ya kani ko online service shapang u Babu Hajom Kissor Singh u kraw perkat bayu ijngai shibon lakren bat layato shapang u Babu HK Singh Henry wat lakataru kidang don shibon kibanta kibangidang la banyakren niyat ho shipang jugu yaka kam bat yaka nam jong ni rabba kapertai kamsham labnalut shapang jongu hadu kini kipor kisngi laino tang hapdeng jongi ki unitarian bat ki katu kani kirewat benia imeirat kurimailing do bat kinongbot basatar jongu HK Singh kitip bat ki kynmaw yaw ni kraw perkat kumu Babu Kissor udeu breu ubajrong ubaksa kemet bat kasne do kabalam bersal ulong ru ubreu ubajem ktin bat ubajai
Bat ubayale ban penkentil ya ka thok ka pule ka perkhat ka perdain bat ka bha ka miat ha ka imlang ka salang ulong ru uparolok ki baduk bat hangi ki unitarian la tip yu kumunong seng rang ba jong kan yam mani wai blai Babu HK Singh nadu ki por samla ubang ya ka theology hon tang ban pule Henry usngau tunat ban keli ban tuat jingmut ban ngam jeliu badru ban ringnya ya ki ai baro ka kerteng bat ka jingtrei jongu kila pau perthei ningkong hapo ka shnong jowai habau la ban seng ya kan yam unitarian bat lengba kane ula thau mat sa nam yalade kat hadu kini kisngi ki por ki bamenta ulong kumulur met bating shine hapreng ke jingdom ba ai jingkermen yakala shai ba pernai kumu amen hapo ke juai subdivision nadu kasnam khat praspa prapusan ula poi keleng ki jaka hapo ke himajentia ula yi dar laki jong ki khmat yaka jingduk jingtngan ka be kedum bat kiwe de ki jinge ki ba ki breu ki kendo hakato kapor kumu breu badan ki jingkit kle ula angnot shikat deye banwan ra ya ka jingkla haka jing ki jongki te kumta kat bala la kabor ula ay ka jing shikri bapura nak benta ka jing bha ka jing mentoi kari bat ka jait benreu ka unitarian anthem ka jing ruai ka balai spa nyau punyau bala tho daw ne rangba kasakhi ya ka jingang not ba jing yo ipau ka jingu gumu krau perkhat bayar jingot habau bishar ya ki jait nyam ba pher hon satya ka mensem kubu breu bala no ya kan nyam shat nyam khen ba bala poi sha ka balang calvinus snawi hap shu ban penia so yelade bat kani ka balang Henry ban paiden biang pat sakanyam tenrai ru kwa shu te kumta hapdeng kata ka jingling amen sem ka donut ka jongu ka yaksat mit bat sngi shaka ka ba ulayo ipau Babu Hajom Kissor Singh Shem baka jingmane haki leilom leiwa bat ki ksot ki krei kamdon jingya pher satya naka jingting ya ka dujok ya habru ya ka jing hikai hakasnam kum kalat banyo jing penem ubreu unget haka jing hikai banala bakordor jong ujisu bat kiwe de kino hikai bakrau shapang ka jinget ka jinget ka jingis nei bom jukut jong ublei be bamarwe bat ka jing khoi haka dono open pau ya ka ne ka jinget ha ka jing ruai bakhan nyeu jong ka kot jing shai blai ka baong om champagne utrai kasnam ne ka jing knya upan nangi ban ai ka jing bashisha ya ban bat ban mane ban ya kilok kum lade jing duai ai tilut shau blai ka long ka jing knya ka badai hau Babu Hajom Kissor Singh kanyam kadai kalenti ban penyaso yau breu badu blai bat kumjo ya kamariang ru kadai kalenti bahikai yangi bangin imshlur imkmen dakabashisha yalade bat yaki wede kanyam kamdei karunar kabaset mrau yaki jing perkhat ubreu habala pura ka jingmut ki jing perkhat ba ula pun lakan show Babu HK Singh ula seng yakan yam mani weiblay hakasnem khat praspa prapnyo hangne hasor joai kanyam bahikai shapang ublay ba ba marway uba bat kirku ya baro ki parajing thau kabahikai ru ban yau paramarjan kumbayalade bat ban nangroy ru
hak ka jingim bakenjamat bat bakenjaman sim. Deiru hakani kapor baula yo ban pule yaki kot kisla shapang kanyam Unitarian hari setni. Kanyam bahikai ya ka jinglong pa bat jinglong kawai ublay ka jinglong shipara uben riu bat kiwei de kinong rim jingai. Ki jinghikai jong William Ellery Channing bat kiwei kinong yalam bakluj mensiem ka balang Unitarian kilalong kum kabor ban pensaj bat pen klan ya kata ka jinget ka jongu ya ka jingkmen ka jongu namar ka jingtip shaphang kanyam Unitarian hasilang duriau la ban yoi ha ka shiti bau tho shau Dr. Sunderland hau benai December kat praspa prapunyo la Babu Hajom Kissor Singh ula priang ya ka kerteng Unitarian Henry dai pat obab perthok klumar kat kabayo hoi udah kam ya ka jingtip bat jinghikai na kiwei ban penyar ya la ka jingai jing skautu Henry u shampang pat ya ka no ban tingkai bat ka no ban kentai uthir utan bat utai biang pa biang upen yang ya la knong urijit haka nongrim ba ulayu ipau Shari setni kanyam Unitarian laju tip yaka kum kanyam jong kibalashai lastat bat kibadon bm hari lom khasi jaintia bat karbi anglong pat Babu Hajom Kissor Singh ula pen kelayaka kum kanyam jong ka jinkmen ka jingslur bat jingrehem mensem yakiba im haki yeng trep yeng skum Sngautanat ban tebru bahaswa ki Unitarian bat ki Universalist hari Amerika kin yalong kawai hapo kajuk kalama ha usnem kat kandai spa an ribusan Babu Hajom Kissor Singh ula dep so lang lepa yaki nongrim jingkhlad ki Universalist bat ki jinget Unitarian hangne hari lom jungi nadu basdang kaspa snem ka ba arpo ka Unitarian Salvation jong ujon mure kalarong haki jortan rai jungi kabaong ublay ulat hau yengi banom yapshu henrei ban im junam bat banang yoi roiru kumunong pentamainyam burom bat nyokor ye kirukam babha bala judan hapdeng kajat ben riu jungi habajer batho yaki klung kena upendon kam yau yaka kho ustar bat uknam karante kabad kibadai kidak kishen bayang na kabanta kajingtmu bakarpang bakibreu hangni harilom kingai habapan khoi yakamet yap uhikai ban bret kwai bret tempo kum kadak ban penpau yaka mensem sngaulem bat ai kublai khado yaka jingem bala khlaino om tang ban kynmaw yeki Henry ban penklan yaka jinghikai shapang ka jingem jiunom ka mensem haki jortan rai ula kentu yengi bangi dei ban pule yaki kitab niam knang bangin nang roi haki jingem babha baro ki jinghikai bat kirukom ba ulabu ki thau ban pen scam bat ban pen priang yaka niam ka ba ulaseng kirang ba handai haba ki pen hap sawar yaka niam ba Babu HK Singh ulaseng kimla kebum lakashentur klem da kren AA upahak Ares Berry ulaong kanyam mani weblay kalong kadonut jongkinyam baro ujok Solomon ubala penok senyang syaketop jingruai ki Unitarian uphawer kumne harilom jengi lanang roy kanyam bakhuj ublay kakten bakhuj bat ba mentoy ya ubenriu ka perthai Reverend ya polong but David Edward ki evangelist kabalang Methodist ha umlatkur bat mukha omtang baki kalanyam yalade Henry kila seng balangru
han nong talang bat hamukap. Bat thau ya ki jing ruai ya rok blei, ba kerpang ki badang yai ai men sem, ya ki riu ngai haduk menta. Ka jing rehem men sem, ya ka niam ka jing yolai, kala pelong ya uba kamai sing banduai, a blei, ka ktien jong pi leng ba ka niamai ei, ka thiang kat ula karo, bat ka shnyam kat kangap. Habashim kelum, ya ka sain perkat Babu HK Singh, la shem, baka day ka jingkhlad, bangin im shlur, im kemen, da ka mensim sngaw ngo. Bat banyai teban, syaka jing im ka babaha. Kum Unitarian bakraw perkat, Babu HK Singh, ula posniu, ya ka laway ba ipo iping, haka imlang ka salang, bat haka sensyar ka khadar. Kabalait na kajabo, kajaban, bat kasniu kasmet. Ula posniu, ya ka jinget, jingmane blei, baklem syak te syak kum, ne syak pentian jubor. Kandai punyo snem menchwa, haka katlai terik November kat kandai spa arpulai, une ukraw perkat, ula klain no na kanika pertai. Kalong de shisha ka jingdo ka bakraw, ya ki pai riunget kanyam mani weiblei. Henry, ka jing shai pat ka baula tebe, kadang yai rehem, bat kadang yai pernai, kat badang mi kisngi kisnam. Nakapor, syakapor, uni rangba, upen kynmaw yangi, baka jing yai lenti syakma, jong ka jing im, kamlong ka basuk satya. Haka jing ruai ka bashispa lai puar uong, la lenti ka shitam bat jengai, la banyai ka kim, bang indu jing kermen wat ai, Henry ban shania ban im, men para ba baro, ban long Unitarian, ngihap ban long ki basatar, ki banut ban bot din, bat ban peteng, ya ka ka ba umlong yalam rangba ulayo ipau. Kaba kam kong san shushu, kalong bangidei, banlong kiba syai haka jingmut, jing berkat, bat kiba kemen, ban ba ya kelengkor, jong kanyam mani weiblei, da ka mensim sngurit. Haka jirwai kabalai spa pra, naga kot jing syai blei, kadai ka jirwai kabala tho, da irang ba Roosevelt pariat bam kuai hadwaru blei, iba longru ipa junga iong kumne ba kane ba ya kane ka jingruai kate ka jingruai ka ba ila tho kerpang ban pensa nam bat ban kynmaw burom ya ka jing ya nanti barat ba jong Babu HK Singh batru ya ki jing jing tunju ba uyak layakendu ha ka jing yak sai ki jongu ban pun urlong ya ka ka baula pot sneo, bat kata ka day, ban seng ya ka nyamani weiblei, hang ne harilum kasi jantia, bat karbiang long. Ha ka jing snoto ka jonga, nga syamru, baka ne ka jing ruai ka ay mensem yang i kinong yok pateng. Ya ka ne ka jingay, bangin long barabor, kibala raikut, ban bat, yala kinong rim, kiba day bat kiba baha. Wat ladang idon shibun ki jingkhlad ki jingduna ngim onday bandu mensim. Henry bangin long kiba shlur ban kawe ya ka lama jong ka jingay. Kenang baka perthai kan yoi pau bat tip bat sngaw toru ya ki jinghikai benela baka ne kan nyam kadon ban ai syaka perthai. Haka ne ka lingko ngiyap kaba kandai punyo jong Babu HK Singh nga ai ngo ya ublei namar bola pha hapring jungi ya unong yalam baradba ubalak rat lenti ban pelong yangi ki balai loi haki jingmot jing perkhat bat haka mensim ru kumjo kenang bangin nang san haki ki babha bat ki badan burom tongin ya duai lang ya ublei
ba un pha shu apneng jungi ya ki nong yalam ki bakat ki nong yalam ki badan ka mensem kit kle ban pelong ya ke imlang ka salang ka sanshar khadar ka ba job ya ki jinge bat bakan nyam mani blai kan nangsan nangklain kat banang mi ki por ki sngi ublai ke jinge un ker khulang yangi baro tonang roy mentangin posa kuai pat ke benta ba ngin jilum ya ke jingin chau ngin jilum jingin chau da ke bagi pai na ke jing ruai ke ba sispa nyau ke ba ong kumne jing im koridor bakrau balai jing start ulatau la kamram pidon bantre kat badang im hapathe te ngin ruai ke jing ruai ngin lum ya ke jingin chau Jing im ba koridor bakrau blade da jing start ulatau la kamram pidon bantre kat badang im haperte halenti shate shako kier shat ngai san wa san lo hamet ban men sim kum ju wa la lo pin yo like ro Om don barik ni bakrau Om don giken ra nim rau Man ubriu la sabudon Hat ka jing imban penmong Jing im koridor jing im crow Wat ke la long tan kum rau Da jing men jing lai lo yan Rain God bu blai wan man tai Dongin pendam hagajung duai. Ko kpa jungi wah beneng. Unong penlong bat nong penyat jung ki a baro hakni ke perthai. Ki bagi khamat jungi ki yo I bat kum juru ki a ki bagi khamat jungi kim la ban yo I. Ni wan hakni ke jaka bakentang jung pi ko pa hakni ke por. Ban aingo ai burom ya ke nam bat ya ke kerteng bakho jung pi. Nim la ko pa ban len ya ke jing tieng bat jing smit ke men sem jungi. Hakum ki ne ki por ba ke jing pang ke sapriang hakaleng ke perthai. Ni dap ko pa da ke jing sngongo. Ba pilari le sumar yangi hakini ki sngi bat kita yo baladam. Ba pila penlait yangi ne ke jing pang jing shitom ba ne ke jing e jong ke jing im jong ke ne ke perthai. Ni bo ke jing duai pi ko pa ba pinang yai ri nang yai sumar yangi bat ba pinang yai kedup yangi haki ksangkti ba don bor jong pi. Ko pa ngi ai ngoi pi hakini ke sngi na ka benta ke ne ke jingiaseng ba kerpang ka bangi le yo ban pendon burom bat ban kynmaw it ya ka jingkhlad ba khandai punyo snem jong nong seng rang ba jungi Babu Hajom Kissor Singh Nongbri ai ko pa ba kane ka jingiaseng kan long kum ka nuksa ni ki nongit bat ki nongbut khanang bangin la ban le e kano ka kam ka bi de bat ka man jong pi ai ko pa ba kane ka jingiaseng kan long kum ka dawai ba ban te ki men sem jungi khanang bangin la ban le e ki kam ki ba ben kemen ye kemen sem jungi barro ki be de bat kamon ba khot jung pi ko pa ha kane ka por ngabo ka jing duai na ka benta jong u ben riu hasatlak ka perthai ha ka jing kan ram jong ka jing im jong ki
Kur khu ko pa ya kiseng lang, kiseng kintay, Sunday school bat kiseng samla, kumjuro ya kinong yalam bat kinong bod jong kanyam bakho jong pi ko pa. To ai ki ya kaminsim bashlur, bat kaminsim baklem rain, kanang bakin la ban yalap ya kanyam bakhot ke jong pi. Ko pa pendap ka ya kiminsim jungi, ya ka jing eat, ka jing Italy bat ka jing Asian ya ive. Maduwai ro ko pa bapin kurku ya ki samla ki belong ki rishot jong kanyam jungi. Ay ka minsim jung ki ko pa ya ka jing eat, kanang bakin la ban senyang ya ki kam babha ka imlang sa lang, kanang bakin la ban sapriang ya kanyam ka bakhot ka jong pi. Ko pa to sngaw ya ka jing duwai rit junga, da ka bapin kurku ro ya unyu senyang bangilum ha ka por. Wat le de ulong uberit ni ubakraw ro, do ai bu unlong ujing kurku na kabenta jong kabalang. Ngis ngo ko pa na kabenta ki jing kurku bathe say bat babam ju kut jong pi, ha ki jing im jong ni baman kasni. Do ai ko pa bangin sngawi ki jing don rungkat jong pi, ha ki jing im jong ni, bat lang yai pitin den ti ma pi yangi ko pa, ha ki ki kam ka bangi le. Ko pa, ha ka ni kapor, ngipan na pi ko pa, ya ka bor ban le ekikam badro ko pa bangin sngaw ba ka jingai don rongkat jung pi kan la ban pendap ikimen sim jungi ya ka jing kemen kanang bangin la ban pidiang ya ki jing sharem bat iki jing shajob ha ka jing im jungi ba man la kasni to ma ko pa ya ki let kitam ki duna jungi bangi kum ki brungim la ban biang ya ka ne ba ro ni pan ban ngin nang yai pan ha ka kerteng ma kho jung pi amen. Di mentang kita pos ke mentang pakut jong kini ke Jingiaseng nga ai ku blai ya baro kinong si mentang kita bab kibala pelong ya kini ke Jingiaseng kebayat ya nanti bat kum juro hakani ke por nga kermen scam ba ki ai bangli yo lum na ga ne Jingiaseng kin pen kan mau ingi ya ke jingkhlad jong Babu HK Singh kum unong sang lang ba jong kanem militarian hari lum kasijantia bat karbi anglong handai kum bagala ong do ke basdang ka ai ke badon kam kalong na ka banta jongi kilong din haba Wala kita kipor, kabadap di kijing kijing tunjuk. Ububuh jong Kissor Singh, dalak ban seng yang keniam militarian. Hang ni hari lom kasijantia bat karbi anglong. Kedai bat ke kamram ke jongi, kilong kami kilong kepa, kisamla, kilong din, ban ai ban penpo penpeng, bat kumjuk ro, ban yelek kat balak. Ban po sa katong ko unong sang lang ba ro bu akma jongi to lang roy mentangin penwai no yang ni ke Jingiaseng ke jongi da ka bangi pai na ke jing ruai ke balai spa an ru pho ngin ruai tang ka khot ke basau ke ba ong kum ni khublai ko nong seng ke niam ba kho ju blai Laya khamat jong pi ngim yo syuk haperthai sa tang kidak kikam bahangi pila ati nginang penroy penyang pateng lepateng hangi ngin ruai ke jing ruai ke balai spa an rupau hadinang ta ngin pelit ya kesarak bat ong ya ke jing kerku Yo
ngapalip ya kan ni ka syarak kan ni ka por ban pen wai no ya kan ni ka jing yamane lang ka jongi handai tu ai ba ka jing shit jing sai ba jing hemen sim bangili yo lum na ka ni ka jing seng ka jongi kan yai ne kan yasa ban ngin pendon kami ki ha ka jing im ka jongi ka ba man la ka sngi ngin ong ya ka jing ka ku to ai ba ka jing ka ku ka jong blai trai kan nan ka jing suk ka jing hon ba ka jing tengen kan tôi kan thaya hang ni hangi kat ki don snai kan ka por kan tôi kan thaya ha ki balang baro ki bedon hang ni harilum ka si jantia bat kar bi anglong kan pelong ro ngi steli ha ka jing mene ka jing ngai ha ka bangi nyeram ngini e ngin ka chan para bangi menta bat junom la junom Oblate to long lamb bani